Ka Prablang Integrated Development Council PIDC kathan mau kun raw hakajingalang kerke hakasngi palay jong katayo kalaray ban penke imbiang ngani kaseng nakbanta ban klet yalade dagba IT ban syakri skipaj ba kathan Kenhun kini ka Prablang Integrated Development Council dakawai kicimut kalaya rai ban ribaik biang ya kini ka komiti ke bakar pangjongki ke bagi ka Prablang Relief Committee ban menai kila khotno ika rai bakin khotno ika ka Prablang Integrated Disaster Management Committee haka bakila ya tungru mena ya kinong kitkam jongka kila chiet presiden yoba Raison Nongrum secretary yoba Blue Star Mukhin but katto kanengut kiwai pati nong kitkam nakabantaban pentulun stat yakne but yakne la da rai mena ban simika kum ko wai ni ki priority haka bangila da rai ru bangi de ban klat yelade hande ban wan shakmat ban sim ban kit yakne ki chaya chong kibri but hakne ki chingalang mena la asas itu ko por nakabantaba pintip but baka sarkar ru kan tip namar ngaso khiyaba ngalo bna banong bangiya sa kena kalung Intip ke try intip ke kle. Menta anda ngala ya tho isa ke sarkar ya kicing jong ki breu ki yo mar bam mardi. Kini kim ngai bom yo. Tendrai practically ti bom ngai ki dai ban ngai ne mar ki yo i yo lain. Bayang ke por bople ya ka anjili area ke kali ke yang na do mau long hat ha do chan civil rhino. But kene kapaltan bacar ka blok dakikali sudah ki ba up ban ya kitmar. Ani bon neki bawan tim yo amar bat ki hapan supat sudah. Tekene ke komiti halok tu kene kala suk ya tu kata. De menna namar ba kacing ya kendo kapampat dai kum ke meeting ke baeng. Bon bangi mla ban asas. Neng la yo ban asas katukan ni. Haka bedan kam kerke la kumnuk no mentas ni. Badai ban yo no ikimar bam marki. Dia kum tang le ya pen kut no ya kene kacing yalang dang kam kloi bangin yo ban kiu no shalom. Nak mentaban wat ya kilat kilti ban yo kam tam yo kau ni don si bon kirai mana ban ai cimut cha ka sarkar kam tam kene ke cinye dai bat kene ka jingla i ki mar bam ki mardi ni te ban ai lai loi ye ki bri bukin pleu wang ni tu kan ka dai ban pentikna ba kino no mar ki bo simmen toy ru kinyami kene ka por sir kai ba tengi kum ko komiti mana dak rai ni lai rai ong ba long ka palong Jadi benda kun dak borba ba kitu ki kwan toy ki reusim ke bo kinom ya la benda ya kun kono ke bolong persya ya ki nang ka salam akini ke bo bat kumu brio bla experience akini ke tekan ngamut banong ke sarkar ke komiti ke acimut ke sarkar ba ka dai ban decentralize jika power kai kita ke decentralization ka way ni kita ke dai ka kecing isu ya curfew pas. Kena ke curfew pas kalau ada film nang ban pentrai kam ya ka. Kena ke babi kang wat yang pat ba. Longkum bakot pun bantuan yang pat ba. Bay up curfew pas. Jadi ngamut ba ke don option. Ban empower leni ban ai bor ya ki video jong ki respective block. Ba kin yo bor ban isu nomor ki kam tim makiru ya kecing ki beton na poko feel bakin isu ya kenika curfew pas sha ki rangbas nong kin nong yalam jong ko tan haka baye dai bat kicing wat ki mar bam ki marti haka baye dai bat kapang ke sha haka baye dai ke yo khun ki yo ti ben hab ban wan hospital bepon ba kicing je ngamut kin haka chu poru kenika komiti mena kala rai ban ai cingmut ki sarkar bakam dai ban le gumni lada don dukan sipau haka por ba play ai ba kene dukan por sipau kon play lada don dukan sipau pi play tang kawai kemut ma phe ba khang ban yalang ma phe ba khot ban yalang tikalong mar kong pong de benai la lui na mar kawai ke sni kyong ban thung tang kum ta ngo kai ke ta ban thung tang kum ta de benai la lui kum no ba ki breu kin yo ban kham stang na ke yalang ba kin no yalang ha chu ti kita kedai ke bangi rai mana badah ke cukup poru ni yang ba ke sarkar kedai ban take
into confidence ya ka stop jong ki mar bam ki mar di numar kum poi haddo mena so tho ka ta ka stop ka long kum no ka dan he ke e no je ki ni committee mena ka berkat ru ban ai jimut si ka soka ti mentang itang ye tho ban ai jimut si ka soka bakan ta pek ha ba la de ni su ye la tang ka churi practically kan poi sinu sinu kan ni kan pok ke chinga ti kinong so sinong ka ji sha ndan ji kerdo han ka ban yo ikita ki mar bam marti ki breu ki to ha balai por to ban wan si long ban yo ik mar bam marti han rei bon ki bisu ye phat klam jo ko ni ki ka wai ni ki che ka ba ma ba ba la dingi ma ban sim kia ya ka ban wan bu ya ka chinga jong ka nan sneu yathan kali ko de ke chatting pang ka ba ma ha to ko ta mo kan chia ka nam sneu na mar ka ching yap than ti ka ta ka dong ka wei ti kam pa ka bi ke ti ki riu rung ba ha ka ti ka than jung kim long su no mar bo ong ban pelong chi lang pa ba rum long ba ka don ka confuse tan ri ki ong lak long kat balong no mar ban su e ni kam long ti long kat balong kat tu ka ningut ki rung ba dai ban yep kendo dai ban yep tai dai ban yep slok ban yep perkhat ban yep padang ban wat ikilat kilati kum do wan le te ni yo kum ba phra phau khun dai phau sispa paket ni yo ban pen poi krike no sha ki tu ki phra phau khun dai phau yin ki bung yo ri pot man na ki ba long su klem yo mar bam mati ka ba su se ka long kum u nong mi khmat ro chu por bat kum president jo ne mari poi se long nga tho de jing tho sha ke deputy commissioner supply bukan sebuah jos ban ai permission na kano ka stop ka badan ban yo tang kumba si spa pakadie na ka benta ban yo ban kidno benta kasi ndai ta pa yang tai na pha briu klam poi si si no ti ni la yo wat no ikilat ti ni la manage ban yo na tu nang ni ta ni benta kasi ni dang pha yekini ki mar bam sia kelen ki ka ki bun yo ayo ban assessment ta ya kan ke ching ka ba thmit e chong ki brio ko ti thai hamman le chino ba kan no mi kano ka ching e ka ba long sia ba ka ching la chung ba kan nom long ru ka ching la ran yengi bat kum chu be ka so kan ba kan mi kano ka ching e tam na mar ka ching bom kle ne ka mar ka ching bom nang ching ban kle kam de man nang ya rai ban ong ba dai ban ai ka awareness ye ki atli ka wei ka long ban ya da ba kan ni ching pang kan nom yo cheka but ka wei ka long bangin thung ya ki thung ki balong ba nin ba man ini long chi rai chung na amar nga de president jong kata ka problem integrated development council president jong ka but kini ka problem kede ka wei ni ki sang ka ba khat do ak de ka thai ha ka ban ye ki ching kia ching shon ching e ba ki bru ki mat ha ki ti snam paro ki wala dem kum ko ta ka ching chia chong ka ching chor balat chung slap ha snam she char khandai spa pra nang ta ka ching chia chong ka ching wan chong ka cyclone snam she char khandai spa khandai busan nang ta ka ching chia chong ka ching hap chuk to ko boss ko ba kit overload ha mosna ha ka ba do arspa tam ki bru ki mun sao bat kum ba sao po wei ne sao po anut ki ya pasien ka ni ka problem ka wan shakmat kum no man sim ye ka ching kle na ka banta ban ya don bat ki brio ha ka bu kum ka ni ching e